Haganegi ukirish Bakhuid tongin Duwai nagabinda Richmond Barre badega Sngi kha jungi kumjur nagabinda Angelica Claudia Majau badega Sngi kha jungi Laispa Laipundri. Tonginang panra kama tu try baro ke jingang nur changi ke jing tumu changi kam kar pangin duai na kabinda ka mega Bible convention na kabinda ka jimpen kre changi baro but nginang IT yaki bapang ki bashitam kam kar pang don buon ki bapang ki batia pang haying pat haki hospital bau try un ta ki baro ha kerteng uppa baro kon Baru mensi Bakhuid. Amen. Kajinga e jongo try jongi u Jesus Christ. But kajingi jongo blay. Lemba kajinga selak jongo mensi Bakhuid. Kindon. Renka but pi baro. Renka but piru. Kokemen kopara tongin sangesh porban kuslai halaka donur kemen siem jongi halor ki pop baharo ki bangi lale. Bunsin ngidon kapo jongi ya kajingele. Banum kongu ya utrai. Barban kongu ya kie baro jong kene ka parte lesing ilong ki babe ya rompong jong kene ka parte bad ngila ngop shi ngop haka pop babun jai bad ngi pensosi ya utrai kasuru trai kalong yang in le sha Jerusalem ban shash tom lang badu tongin sangesh por ban shash tom lang badu jisu bandup kian akit pop bandup kian lagi jing sniu bagi jim ban shai jisu be it map yangi side kud yangi ngilong kinong pop nga phalang how play badan kor baro Bade happy ko himen ko para pangalale pop shibun e da ki jimpar kha da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat chunga da ka jingle palat chunga da ka jingle palat bakrao e chunga namar kata ngakar padia kamaria Bakhuid kabaya isa katei soti yakiangel bakiri khuid badia pi ko himen ko para benduwai na kabinda chunga How try ublay changi ublay badan bor baro nis sene yangi parendala mapi ki pop changi unialam yangi shaka jingim bam jikut Amen. Try can rago play sne yangi Try can rago play sne yangi ngin nia Dubai ngin IT yagi jing tumu shime chungi halaka mensia o trai ta
padun pen kantang yangi ika donu jun ika men siem jun ika met kapar jun duairu naga binta ka jingjob jangka mega Bible Convention ko blei me uba pen pau ya ka borba krau jame kam dam ha ka jing map but ha ka jing isine to te karhai ya ka jinga jame halo jangi but to pelong ya ki to ki ba pen koloi ben poi sha ki jing kular jame bakin yo benda ha ki ba bha janga bene da utrai jang yo Jesus Christ kon jame uba im bat san sha renkat bat me ha ka jingelong kawe jang men sim Bakhuid ublei junom la junom Amen. Kajing puli na ke kitab usai karya nong etul pa. Utrai kipat uong kumni. Kipat benriu kindang yawan. Wat kibasyong habun kinong ba. Kibasyong hakaway kanong ba. Kinlet syakaway pat. Kin yaong ya nginya let shisendan ban kerpat ya kajing spun utrai. Pat banwat ya utrai kipat. Ngate ngan let pun kipat benriu. Pat benriu pat kicat benriu badon bor kin yawan pat wat ya utrai kipat ha Jerusalem bat ban kerpat ya kecing spun utrai kipat uong kumni ha kitu kisngi sipaungut kirang ba na kicat benriu jong baro kicat ketin kin yabat ya kecan kup jong ucu kin yaong yang inyalet lang bat pi Naba ngilayo sngau ba ublei udon rengkat bat pi kaktien jong utrai Isamu yaulei. Sam prapunyau nomor nyospa nyepua. Nyospa nyepua. Ethiopia bakatirus kumju barokin kelakun Sion kin sakot meyakan namar barolaka kageteng jokilata kilong rukun Jerusalem kin raya royutra Jaruba ijangaun kongoya kaktin jonga ukpa jongaun ijau
Bat ngin wan siong badu. Hallelujah. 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 Utrai undon rengkad bat pim. Rengka bat piru. Kajing pulena ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburam ame kutrai. Kadba ki Sngi ki nang jan haba ya ujisu en sa shimno shabane. Ularai banle sha Jerusalem. Te ulapha ki nonglam tin hashua jongu. Ki balaleit badrum ha ka shnong jongi nong Samaria. Ban penkre nagabenda jongu. Henry kitagi trai shnong. Kim tre ban pediang iau. Namar kapau shai ba umut ban leisha Jerusalem. Habagi senran jongu u Jacob badu ya anis. Kila yo I ya kane. Kila ong. Kukin rad. Mekwa. Bangin kot ya kading na beneng. Bantang du ya ki. Henry upat. Bila pai. Badu lamai ya ki. Bad kila late no. Shakawe pat kashno. Ka gospel jong utrai. Kajinyara ame kutris. Ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ. Ngiyos nguna ka kitab Zakaria nung ya tulupa. Ka kren syai kadar syapanga jingang nur jong gipait bajait benriu jong partai. Baru ki briu ki angnur nagabenta banya kendo uplay. Baru ki briu ki don kaneka jingtrang kapo jongi jingtrang kapo jongi. Henry buon ki briu kin sautu kae kaneka jingtrang. Bad kaneka jingtrang kandap kumno. Kim tip kaya kata ka bor kabala ban pen kadang ieki. Tenteng kabangim sotu kaya kaneka jingtrang nakapinta kae kaneka jingtrang bon sin ngitip kibriu ki bakalalindi. Bon kibriu ki ngop ha ka pop na marba kim sotu kumno kin pen kadang ya kaneka jingtrang. Don ki briu ki ba pen kadang haba wan kaneka jingtrang da ka kiat da ki kam sniu da ki jimlin pasiniu pat ki perkat ke jingtrang kalong ban pen kadang ya ka dok su kita ki briu ki sautu kaneka jingtrang kalong ke jingtrang jong men siam ke jingtrang jong men siam kalong ka ba kam kinjang ka ba kam haneng bad omde kumba perkat ki briu. Dena kata kadau usakrian nung ya tulupa ula ong. Babun ki briu kila yusngo ya kaneka jingtrang hapo jongi. But kila sngo tu kaneka jingtrang kalong nakabenda uble bashisha. But kila stang ban wad. But kila stang ban ya pinslur ivaya pat. But bun ki briu kila don kaneka jingtrang hapo jongi. Kila stang ban ya pinbe ya ngin late wad. Yang in late wad siya nomba. Yang in late wad ya kibruyo badon ubale. But niyos ngo, habaki ni kibruyo kilastang ban yo jing shai shushu halar ka nega jing tarang, kilastang ban lay siya nomba. But ha nomba manobasa. Ha nomba kisa kibruyo badon ka jingi ubale. Ha nomba kisa kibruyo kibayakundu ya ubale. But kila late chaki, kila lekum no. Kila late, but kila ya bat, ya ka giant kup jongki buriu, bada balasyong blay hapo jongki. But ki ongkum no, ngin wan budi pi, namar, ngis autu, but ngiyo but ngiyo mad, ba ublay udon rengkat bat pi. Ublay udon rengkat bat pi. Ngi im, haka juk kabamenda, baki briu kim don uble shu hapo janki. Ladang idon uble badni,
ladang idon ujisu bat ni kibriu kin lekumno kin let kin wan wad ya uble nangi kin wan ban wad uble nangi namar kikwa ban yok mat ya uble but kin wan ban ta bat bat ya ke jain kup jongi kumba le ya kibriu na keleng na buon ki jai jonga perte sipungut ki remba ki lawan na ki jai baper baki yalong kawai haka kerteng oble haka kerteng jongo jisu bat haba kila bat iya ki jain kup jong ki bru badon oble kila yomat ya ka boru oble hapo jongi kumbangi puli na ka gospel buon ki bru kila tur shaw jisu bat kila ta ya ka jain kup jongu bat kila yomat ya ka boru oble na jisu kane kade ka jingang nu jongo jisu na ka benda jongiru ngin tur shawu but ngin ya penslur markelia but nia ya kendu ivei pat bakin ino ya ka jingang nur jonga partai ban kindiu ya ka taka jingang nur jongi naga benda utrai hangta kin shem kin lap kin ya mad ya ka bor utrai ujisu ula kre ula krum ban leisha Jerusalem Baki kamat jongu kalapai sa Jerusalem. Omdon kivei patka jingkwa habjisu ukwa ban lei sa Jerusalem. Minta ladangi peidha ka jingim jongi ngidon buon jai ki jingkwa hapo jongi. But buon ki jingkwa jongi kalong ban penkhun ya ka do jongi. Omde ban penkhun ya ka ban siem jongi. Dena marka taka daw buon sin ngimju yamad ujisu but kibriu kim yo ya ujisu hapo jongi but omdon mano bakwa ban ya bat ya ka jain kup jongi namarba ngimdon uble hapo jongi henry ladang ilong kibriu badon ka bor uble kibriu kin wan tur ban yo ben yo mad but ban penbana ya kata ka jingdon jong uble hapo jongi te kabamod ka ekabade ban jia hapo jongi ngide ban don jisu hapo jongi ngide ban don ka bor jisu hapo ka men siam jongi kampalat ya kata ka jingkwa jong ka do ngide ban don ka jingkwa jong ka men siam jongi hangda ngin shem ngin lap ba ngidang yo lut ya ka jubab na jisu ngidang yo lut ya ka bor na jisu but nginom snow terkong eye nginom snow dona eye but nginom snow kardu eye haka jingim ka jongi minta bon ke beriu ki kardu bon ki beriu ki kardu jingim bon ki beriu kim don jimut ya ka jingim jongi bon ke beriu ki wad ya ke baro jongane ka partai but ki long ki babe rompong jong ka partai but ki penjot ya ka jingim jongi ngitip wad ya ki kina kinte shinrang kat ba ki kinjo ya ka jinglong samla haka ba ino ka jinglong kinna sha ka jinglong samla kilas tang ban wad ayu kimju wad ya jisu kimju wad ya jisu penpan ki wad ya ka jing sngo ba jong ka parte ki wad ya ka jing sngo ba jong ka do ngitip pun ki kon jongi ki jot buon ki kon jongi ki jot ha ka ne ka juk ka ba menta namar bale omdon mano hayinga sem jongi bala banlong ka dakashin jong uble uparu umdon ka dak ka kemiru kamdon ka dak ki himmen ki para ke bala kams ke hamsandro omdon kane ka dak ban ai haki kimyo I ha imei ha upa don ka boru bale kimju yo I ba kimi ki pa jongi kilong ki brio badon badu bale kiyo I ayu bonsin kiyo I kimi ki pa jongi kilong ki pa kuslai ya ka kam jonga parte ba ka rompong jonga parte ba ki kondro kinyo mensiam kane kada ka lendi banyai kabamot omdon mano ba ai mensiam ya ki brio omdon kimi ki pa ki ba ai mensiam ya ki kon omdon kimmen ki para ki ba ai mensiam ya ki kon ya ki kimmen ki para jonki banwad ya utrai bad ki jain kup jongi kat kabit ya ka jing tingit jong ka pop ban ya ka jingor ko jong balai ki jain kup jong ki ba id au jisu
Jain kup jong ki ba burom yau Jisu. Jain kup jong ki ba embadu Jisu. Kalang ke jain kup badon ke burom ublay. Na kata-kata ki beriu kila kwa ya bat ya ke jain kup jong ki ju ki beriu bala it ublay. Minta ngipet ke jingim jongi kala tingit sudah daki pop bat ki jingkwa jong ke perte bat ki inga sem barokawe kala jog. Ngim don ki kun ki ba mina paneng jongi ba shong balai namar ngim don ki mi ki pa ba shong balai ngidon pun ki mi ki pa ba shong uksui ban ngi haben kala naga naga jinglok bandup long shisha kadakashin jongu balai haga jingim yangin leisha Jerusalem kinong Samaria kila kang yau Jisu ban leisha Jerusalem namar kim shim don ublay hapo jongi habang im don ublay hapo jongi gi kanglat ya kiway ban yomad ublay gi kanglat ya kiway ban urlong ya ka sain dur jong ublay haka jingim bunsin ngilong nong kanglat ban ya nong betilenti ya kiway tangin duway haka nagi Eucharist Bakhuid bangin dup iyo ya kata ka bor Jisu hapo jongi ba wat ya ka jain kup jongi kalong ka dakashin jonga jingkurku ya kiway ban yo i ya ublay ban yo mad ya ublay haka jingim jongi Jisu bait karku kardo yangi pen kud yangi bat pen slay yangi bangil long ki kun ki ba shong blay hapo jongi bangil long ki kun ba shong ublay haki inga sem jongi paki briu kin yo i yangi badon ublay hapo jongi karku kardo yaki inga sem jongi karku kardo ki kemi ki pa jongi karku kardo ki himen ki para jongi karku kardo ki kun ki ti ki jongi pabara mangi nilong ki beriu badon rengkat badu balai baya solang badu balai baya solang badu Jisu ban long ga jingi bi yakiwai enyaro ya utrai Jisu Christ Nama jinam amen. tongin plai ga jingait ka jongi ngangait hau blai upa badon bor baro unang tao ka bening bad ka kinto bad hau Jisu Christ ukun ba marwe jongu utrai jongi yau bala puna umen siem Bakhuid yau bala kana ka Maria teisoti bala shale bein popon Dios Pilatus la sanar panayu la yang la tepyu la hiasha ki baya agas ngi ka balai plami pat ki baya Akiu shabani, usham shakamon ublay upa badon bor bara. Nang da unwan pat ban bishari ki bayim bat ki bayam. Ngagid o men siyam Bakhuid, haga balang Catholic Bakhuid, haga jingya silok ki rikoid, haga jingmap ki pop, haga jimmi pat ka do, haga jingim bam jikut. Amen. Amen. Laispa nyok punril. Laispa nyok punril. She met but she went save. Oh Jesus Christ to try. Ira amigo para jina yukawai. Ilau ke o Christ. They mantel yata ko jingten ju. Ban long
terwai ko himen ko para pakai jingknya janga berjumpi kalong ke bapriang kun hau ublay upa badon bor barro to try putting it in Kiana Tichopi, Nakuta, Kasiaro, Roma, Kastang to Kachimantoy, Badakabalam, Bakhuid, Baro away. to ai hangi ko blay bay sine ba kane ka jing terwa kinya jangi kalong ka ba me pediang snobha ba lemba jangka ai ba en play hangi ya ka tolong jong bar o ke jingkar ko da ukres utrai jangim Amen. utrai undon ranka bat pim Ranka but hero. to kentiu yala ki donod You can tell your key shout tongin try. ya aingu ya utrai ublay jangim Asham hop but Kate. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badai kadai ti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kendrat ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar ha ka jingit melataw yaw bendriyo bat habala pendram yaw katkum ka hok melasius pa yaw da ka jingisne lemba utrai jangi u Jesus Christ lemba jongu ki angel ki aro ya ka buram jame ki hima ki demmane bat ki bor ki kinyu hakama jame ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki sarapim bala kerku ki amane rengkat da ka jinkomen ni karpad yame to ai bagi sur jongi kin ya so bat ka jonki kadba ngi pen bana da ka jingero bas ngevere Bakhuid, Bakhuid, try lady by, and Kate Sawadaga, Ram to me. Hosanna, Hosanna, Alright, praise the Lord. Hosanna, you praise you, Lord. And Yahweh, you are one. Our God, we take good try. And Kate Sawadaga, Ram to me. Hosanna, Hosanna, to one place as well. Hosanna, you praise you, Lord. ko himen ko para tongin trang na do ka donod bau train kin tir buram yengi da ka jing kuit ka jongu ba ki brio kin yo i bangi don ublay rengkat badni u Jesu u don rengkat badni ba ki brio kin van tur shani ben yo men siam ben yo bor lemba ka jing long ublay ha po joni ikar pat gajing wan hia jong men siam Bakhuid halo joni halo kinga sem joni halo ke jing long joni baroka way da shisha melong o Bakhuid kotrai katemei jong ka jing Bakhuid barom namar katangi karpad yame to pen kuit pen kentang yakini ki jing terwa jangi da ka pa ya umen sem jame kum ga je halo jangki bakin kalalong yangi kamet barkas nam jango trai jangi u Jesus Christ haka por bala dino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu badaka ba aingu yame ula kedia ya u badula ai halage senran u on tu shim bato bam na ka ne pi barro na mar ka ne kalong ka medjanga ya ka ba enaiti na ka benda jampi
Hakaju ke rekomenda lalaya bam ula shim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ay ka hala ke sentran u ong to shim bat dina kane pi barro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam jik ya ka ben pen mi naga benda jampi par naga benda ki babun naga benda ka jimap ya ki pop to Lait-ïa ne ban kan mau iangam ko snam bakardor jango Christ to pen koid yangi to pen koid ya ki men siam hadim pen koid pen kia ya ki ba pangi bashino ya da yangi na ubamen ka jimmaya jonka jinget Kata sin bangi bam dune uku Bangi di nakane kakuri Ipen naga jing yap jawi kutrai namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingiap bad ga jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trayo pu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit ben yang hakamat jamme bad ben shakri yame da ka bas ngeverit ngi karpad yame ba ngi ke bayo benda hakamet bad ga snam ukris nginlang kibala penyatali kawai da omen siem Bakhuid taken mau ko traya kabalang jamme kabala priyang kasatala kaparte but to penjanaya ka ha ka jingid renkhat badu Francis upa Bakhuid jangi will but marvenu bishop jangi but baru ki lingdo but ki riniam taken mau lemro ya ki himen ki para shinrang but kinde kibala yoti ya da ka bakurmen ya ka jimmi pa but ya baru ke bala klat na haga jingis ne jamme top diang yaki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baru ngi kar pad yame barenka but ka mariya te soti Bakhuid ka kami jong bale u jaso bakudo kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baru ki rikuid ki bala pensnga ba yame pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut Berbangin ya roh, bat pendon borom ya me, da ukur jamme u Yesus Christ. Dawu lempadu badhavu, kallang hame u blai upa badon bor. Haga jingelong kawe jungumen seem Bakhuid, barro kaburom bat ke jingero, junom la junom. Amen. Ko himen ko para tongin tuwai nagabenda ka jing roy ha ka jing men siem bangin dup long shisha ki bakit ya ujisu bara ujisu ha ka jing im jongi iduai ru nagabenda ka jing seizo janga mega bible convention but baro ke jimpen kare iduai ru nagabenda brother Sajid but Dr. Cheri ki ben sawan yala bar yarap yangi ben roy ha ka jing im men siem kopa jongim ba hamening kalong Bakhuid teng jume kan wan kai ma jamme kalong komon jamme ha kanjau kumba bening trying imita ka jimbam chungi kapala kasni badama pengi renghan chungi kumbani rungi map ka beles niu yangi badwa dialam yangi shaga jimpan shoy and rai taplait ningi naga basiniu taplait yangi ngi karphat ko trai naga jing siniu barra haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign haga sngi jangi Krambada ka jingerap ka jingis ne jamme ngi light bara bona ka pop ban ngi nyo jingeda ne ka jing jinjar barra kat bangi dangap kemelendi ya ka jingkar men Bakhuid bar ka jingwan pa jungunong penim jangi u Yesu Christ Namar ka chome kalong kaima ka chome ka por ka buram chinam la chinam kotrai Yesu Christ me ubala ong ha ki apostol jamme
ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pi digi pop jangi henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme tai ha ka ya ka jing suk bad ka jingyat le kawe khat kum ga mon jamme mame uba im bad uba sensha junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon barabo renka bad pim Rekabat dap daga piro. jinge do Christ tong in yaingu markelia Go kun lang bro du play. Make it keep over day. Do also sene yangi. Go kun lang bro du play. Make it keep over day. Do so sene Hakami ukon lambro jango blai. Hakami ubaket na ka pop janga parte. Sukito ke bela kot shaga jing kawai jango ukon lambrot. Go contract gumrong wisang po mamadrong po kayeng janga. Alay siyang kalang king kamasip janga kasakyahi. Kamet snam jango Chris country shaga jing. Daga jingi
Oble kuku. Kansai. Oble kumensim Bakhuid. Sngi yame. Nagabinda ka jingkod. Nagabinda ka jingid ka jame. Bangin yalong kawe bad me. Bangin nimring kad bad me. Bangin yamad. Yaga jingid spoon jame. Haga jingim jangi. Bleshibun ko Jesu nagabinda ka jingay ka med bad snam jame. Bangilas ngog kadang hakamen siam jangi. Bangindup laban wan shame. Bangindup laban kit yame. Bangindup laban don rengkat bad me haga jingim jangi. Karbo ko try Jesu. Ben sulay yang i Jesu. Ben gantang yang i Jesu. Ben goy ben kya yang i bapang i bashitam na padeng jangi. Lai lodi ke beriyo badon hapadeng ke jingte jingko. Lai lodi ke beriyo ba kongo yang ka bom yau bamen yau soy. Lai lodi ke beriyo ba jingay na me Jesu. Bangin dupan pai biang shame. Andup ketai ke jain kop jame. Bangin dup ya i yame. Bangin dup ya mad yame. Kargo ko try, penslay ko try. Ay boring i bay pay bay menta. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Hallelujah, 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 To nginia duwai. To ai bagani khas jingmaya bakinja bening kotrai kan pentimai yangi hagamen siam bad kamet kanambangin long kinongyo pateng lang hakaburam lembadu kris nabangi shashitom lang badu habangi penbana yaga jingi ap jungu da ukres utrai jangim Amen. utrai undon rank ka batpim blay badon bor baron karkoyepi uppa balukon Badumen sim Bakhuid. Amen. Ya leisuk ban penbana ya kubar babha jangotrai da ka jingim ka jumpi. Isawo yaublay. Kabayade bad kamega Bible Convention kito ki bawan na jingai lada pe pindip lupa ngilaban penkre jaka iapi lada don mano bakwa ban shimenda baro Sngi jangka mega Bible Convention sa pindip lam yangi haka number Jonga Retreat Center, ne haka WhatsApp, ne haka website Jonga Holy Redeemer, pila ban contact yangi ban ong kat nangud pi mud ban wan sa hangne. South Spark Hadway. South Spark Hadway. Mas galaway ya lesuk lesan Prabu Warsha kimay Kubapios go saya lapki kamas galaway Ben na pertay Jing pa utra jing spoon jambu Bakhuid ya baro Ram hakpa rukun ham sim Bakhuid marok manika cinta berboy jinam amen. And your right you try Jesus Christ, nama jinam amen.